Haka jingle FA Cup quarter final bring Manchester City Persha Ïaka Burnley. Aba phai shakani ka jingle ka Manchester City ka layo ban khi jar ningkong haka minute ka ba live peu Lyngba u Haalan. Bad haka minute ka ba live peu san sa isin u Haalan layo yang ban Thep Ïaka gol ka ba Bad day haka kilamit kata haka minute ka ba san peu kundai u earning Haalan. Layo ban Thep Ïaka gol hat trick ka jongu haka ni ka jingle Batang hadin live minute ka Manchester City ka layo ban Thep Ïaka gol ka ba sau Lyngba u Alvarez. Kata haka minute ka ban riu peu Bad haka minute ka ban riu peu Palmer layo ban Thep Ïaka gol ka ba san jong ka Manchester City. Bad haka minute ka ban nyau peu lai sa isin u Alvarez layo biang ban Thep Ïaka gol ka ba ka jong haka ni ka jingle bad ka gol ka ban riu na ka banta ka Manchester City. Bad hadu bukut ka jingle ka Manchester City kalala ban pelim ya ka Burnley dan riu lanot. Aga jingle Indian Super League final hapreng ka ATK Mohon Bagan Persha Ïaka Bengaluru FC. Haba phai shakani ka jingle ka Mohon Bagan kala yo shwa ban khi jar ningkong haga minute ka bakhat Lyngba ka penalti balakan jat da Petratos. Henry shwa ban kut ka kela step ka Bengaluru kala yo ban Thep Ïaka gol pen ya khai Lyngba ka penalti balakan jat da Sunil Chetri. Bad haka minute ka ba nyau peu pra ka Bengaluru ka layo ban Thep Ïaka gol pentam Lyngba uroi Krishna. Henry sa isin ka ATK ka layo biang ya ka penalti haka minute ka ba pra peu san balakan jat biang da Petratos. Bad day Lyngba ka ni ka gol paro ardaligi kenhun ki layak hai hadu bukod kandai peu minute lah man ra syaka extra time ka balai peu minute. Henry haka extra time don ginong gi bala ban khi jar bala ban penon kam da ka penalti shootout. Bad day haka penalti shootout ka ATK Mohon Bagan kalala lim ya ka Bengaluru da sau lalai balong kala tu jong ka Indian Super League menta ka samoy arhajar arpeu lai bat kane ka sin ka baringkong baka ATK Mohon Bagan kan yora ya ka 6 ladu hadin bagalawan paneso syaka ISL haga jingle kai Saudi Pro League ka kenhun u Cristiano Ronaldo ka Al Nassr Persha ka abha Aba phai shakani ka jingle ka abha ka layo bat khi jar ningkong haga minute ka ba arpun riu Lyngba u Muhammad. Padahal bukut ke kelas step ke abah kala tam ya ke Al Nassr dai wei lanot. Badai ha ke kelamit kata ke minit ke bah nyau peu pra Lyngba Cristiano Ronaldo ke Al Nassr kala yo ban Thep ya ke gol pen ya khai. Badai ha ke minit ke bah pra peu ke abah ke ha penyilek kai jang si peu ngut adin bau Al Sudani layo penyang ia keretkat. Badai haka minit ke pra peu lai bagi jinya rap jong ka VAR ke Al Nassr ka layo ia ke penalti. Badai akan ke penalti la kan jat dau tuliska haka minit ke pra peu riu. Badai leg bagi ni ki ar gol ke Al Nassr kalala ban pelimi ka abhan da ar la wei. Bad kadang ne haka kerdan ke ar jong ka mi ya khen point.